Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi kai channel siang bahas subscribe nak mentah. Hagi bakum gini gipor ba kecing shit katang jubor hak keleng ke pertai hak ke por liur bat kum ta ka White House kadang pekrek ya kecing start jongka na ke benta ban khang no ya kecing shit tasam jong kesngi bahkan om kata jubor ya ke pertai bahkan om poi seduk kecing yam bat kecing du ya kamen simbriu lane kecing terkhong karep karyang bat ki giwa kidon ke scientist ki pasim ba kane karai kalak ban penmi ya kecing ta ka ba ban sniu pemban ya kalong briu man briu lane ya kecing long jeman jong ke pertai Henry nak kaliang jong presiden ka US u Joe Biden upli ya kamat ban Ukraine halor kene kapang kaba 4 judon persang setia menchua ka kaipot jong ka White House ka bal penmi ha ka sngi thoding ka shim ya ka tai ka jimut ban penthanda ya ka perthai lamba ka jing start ka ba ki shim ka balatip kum ka solar radiation modification SRM kawai nagimat ka ba ki start ka US kibu kalong ba kin kan chat kambun ya ka oresol ha ka strostofiar bat ka tai kan khanglat ya ka jing shit tasap ka ba ka sngi ka thang sha ka perthai kat ba kawai pat ka jing mut kalong ban the shibun daul o ha kan duriau na ka penta ba un kiu sejrong lane ban penduna no ya ka jimi bon gil orit ha ka hau namar bagi tai kimla satia ban khang ya ka jing shat jong ka sngi Henry gidon pat ki start ki basim ba katai ka jing khang lanti kala ban kata da kumwei ya ka perthai namar ba ka sngi kala ban saya no da ka wei pat ka lanti pat kan kawang ten ya ka perthai ha ka wei pat kurkom ba don ru ki ba pan sngiau ba kanai ki jing start kala ban kata ya ka jing long jing man jong ka mariang ka jing thong ya ka jon ki jeb ya ka bam ka di bat kan kata wat ya ka kot ka khia jong obriu ro khoblai sbon